Ngi ainguh ïa U Blei ba u ïalam pat ïa ngi ha kane ka step ba ngin bteng ïa kane ka jingpuson na ka ktien ka jong u. Na ka liang ka Good News TV ngi ai khublei ïa phi baroh ki nongpeit, ki nongsngap, ki nongkyrshan ruh. Ngi lah ban long kumne kumba ngi long ka dei ka jingkyrshan bad ka jingduwai ka jong phi. Ngin bteng ïa ka jingpuson da ki jingkylli kiba U Blei u la kylli na ka kitab Genesis. Nga dang kwah ban neh shuwa ha ka kitab Genesis bad ngin poi sa sha kawei ka jingkylli ha kane ka step. Bad kane ka dei ka jingkylli kaba U Blei u kylli ïa u Abraham. Bad kane ka dkhot ka lynnong kaba 18 ka kitab Genesis. Ngan pule ïa kane ka dkhot kumba ka long, ngan pule ïa kane ka dkhot kaba 13. Bad U Trai u la ong ha u Abraham, hato balei ba ka rakhe ka Sara kumne? Bad ba ka da ong shisha, ngan kha khun haba nga la tymmen? Ka jingkylli kaba U Blei u kylli ïa u Abraham, balei ba ka Sara ka rakhe? Ka dei kato ka por kaba phin kynmaw ba U Blei u kular ba u Abraham un sa ïoh khun ha ka jinglong tymmen lyngba ka kurim ka jong u, ka tnga ka jong u, ka Sara. Bad ka Sara kam lah ban pyrkhat ïa kata ba ka jinglong tymmen ka jong ka kan ïoh khun pat. Bad ka la sngew samut, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi pule ka dkhot kaba 12. Namar kata ka Sara ka la rakhe samut ha lade, ka da ong ha lade, wa, ynda nga la tymmen ngan ïoh khun, ngan ïoh ïa kum kane ka jingsngewhun mo? Kam sngew lah pyrkhat, kam sngew lah pdiang ba kumno ha ka jinglong tymmen ka jong ka kan ïoh khun pat. Bad namar kata U Blei u kylli ïa kane ka jingkylli, balei ka Sara ka rakhe? Namar ka dei ka jingrakhe jong ka jingbuhpud ïa U Blei. U Blei u lah ban leh ïa kiei kiei shabar na u pud jong ka jingsngewthuh ka jong ngi u briew. Shabar na ka jinglah ban pdiang, ban shemphang, ban ngeit ruh. Bad namar kata ym lah ban buhpud ïa ka kambah ka jong U Blei. Ym lah ban buhpud ïa ka jingtreiphylla ka jong U Blei. Bad haba ka Sara ka rakhe, ka rakhe ïa ka jingrakhe ban buhpud ïa U Blei. Ka jingrakhe ka jong ka ka long kumba draw ïa u lain ba lada U Blei u trei, un trei haduh hangne. Ka dei kajuh ka jingdraw lain jong ka Martha ha ka por kaba u khlad noh u para jong ki, u Lazarus. Ba haba U Jisu u la wan hadien saw sngi, ka ong, me la wan dier por eh. Ynjin ba u la wan hashwa kata un lah ban leh ïa ka kambah. Ka la dep ban draw ïa u lain ba lada U Jisu u wan hashwa saw sngi, ka kambah kan jia, hadien saw sngi ka kambah kam lah shuh ban jia. Bunsien ha ka jingim ka jong ngi ruh ngi draw ïa une u lain. Ba ngi don u lain ba U Blei lada u trei, un trei haduh une u lain. Ba un ym lah ban trei sha lyndet na une u lain uba nga la draw ma nga. Nga la buhpud shuwa ma nga hashwa ba U Blei un trei ruh. Ba lada U Blei u lah ban leh kambah, un leh tang haduh katne. Hynrei nga ainguh ïa U Blei kane ka ktien ka jong u, kaba U Blei u kylli kane ka jingkylli ïa u Abraham. Namar ong kane ka dkhot kaba bud, ka dkhot kaba 14, U Blei u ong, don kaei kaei ruh ïa kaba um lah U Trai? Don shimo kaei kaei kaba U Trai um lah ban leh? U lah ban leh kiei kiei baroh kiba ngim lah ban pyrkhat, kiba shabar na ka jinglah ban pyrkhat jong ngi u briew, U Blei u lah ban leh ka kambah. Bad namar kata, kane ka jingkylli ka dei ka jingkylli kaba khot ïa nga bad ïa ngi ba ngin ym buhpud ïa ka kambah ka jong U Blei. Ngin ym buhpud ïa ka jingtrei ka jong U Blei. U Blei u lah ban leh ïa kiei kiei shabar na ka jinglah ka jong ngi ban pyrkhat, tang ba um trei katkum ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ki jingmut jong u kim long kum ki jingmut jong ngi. Ki jingpyrkhat ki jong u kim long kum ki jingpyrkhat jong ngi. Ki kam jong u kim long kum ki kam ki jong ngi. Bad namar kata U Blei haba u trei, um trei katkum ka baje kti ka jong nga, u trei katkum ka ïa bad ka por ka jong u. Bad namar kata ki paralok kiba sngap ha kane ka step, lada phi la kut lad, lada phi sngew ba U Blei um lah leh ei ei shuh ïa ka jingim ka jong phi, ki kmie kiba ong ba U Blei um lah leh ei ei shuh ïa u kpa ka ïing lane ïa u khun u jong nga, uta u dei u pud uba phi draw ha kane ka step. Hynrei kane ka dei ka step kaba U Blei u ong kynriah ïa uta u pud u jong phi. Kawei kaba U Blei u wad eh na ngi ka long, ngi lah ban don kita ki jingduna. Ha ka jinglong briew ngi lah ban buh pud kumta ïa ka jingtrei ka jong U Blei, ha ka jinglyngkot ka jingsngewthuh ka jong ngi ïa ka bor bad ïa ka jinglong ka jong u. Hynrei to ngin pule ki dkhot kiba bud, ka ong kumno: Haba kata ka ïa ka la buh, ba la buh, ngan wan phai pat keiñ sha me, hamar kata ka aïom ka jingim. Te ka Sara kan ïoh u khun. Haduh kumta ka Sarah ka la len ka da ong, ngam shym la rakhe, naba ka la sheptieng, u te u la ong em, hynrei pha la rakhe. U Blei u kwah ba ka Sarah kan ïathuh hok. Ngi lah ban don la ki jong ki jong ki jingduna ka jinglong briew ka jong ngi. Ngi lah dep ban buh pud lypa ïa U Blei ba U Blei um lah leh ei shuh ïa ka jingim ka jong nga. Hynrei kane ka dei ka step kaba ngan ym len. Lada nga la duna, lada nga bakla, ngan wan kumba nga long, ngan ong Trai, nga la bakla, nga la buh pud shisha ïa me. Bad ïarap mynta ba ngan ïaid pat da ka sienjam jong ka jingngeit, ba ngan weng ïa une u pud u jong nga, bad ba men trei da ka bor bad da ka jingphylla ka jong me. Bad namar kata kane ka step, kane ka dei ka jingkylli kaba U Blei u wad ïa nga bad ïa ngi, ba ngi ngin wan ban aiti lut ha u, ban shah ba ma u un trei ha ka ïa, ha ka bor bad ha ka rukom trei ka jong u. Lada don ei ei kaba phim lah, ym don kaba ym lah bad U Blei. Baroh ka long kaba lah bad U Blei. Tangba ngi donkam ban wan ban bret lut sha u. Ngi don tang ban wan ban ong kumba ong ka jingrwai, nga la aiti lut, aiti lut baroh. Te ngin rwai ïa kane ka jingrwai ha ka lyer jingduwai marwei marwei. Peit ïa ki kot jingrwai, wad ïa kane ka jingrwai, nga la aiti lut. Kane ka jingrwai kaba khot ïa ngi ba ngin shu bret lut shisha. Bad hangta ngin ïohi ki kam ba ki jong U Blei. U Blei un da kyrkhu ïa phi baroh kiba peit, kiba sngap, kiba kit ïa ka jingkit kaba khia. Kane ka step nga kwah ban duwai kyrpang ïa kiba don ka jingkit kaba khia, ki bym ïohi shuh ïa ki kam ba ki jong U Blei, ki bym lah shuh ban kyrmen ïa ki kam ba ki jong U Blei. Ngan duwai ïa ka jingduwai kaba kyrpang ïa phi. Te ngin duwai. Nga ainguh ïa me keiñ A Blei ka ktien kaba im ka jong me. Bad kane ka step nga wan ha ka kyrteng ka jong me U Jisu. U bym don ka bym lah bad me keiñ ko Trai. Ki don shibun kiba peit kiba sngap ha kane ka step kiba ong ym lah shuh ïa ka jingim ka jong nga ban ïarap. Nga ruh ngam lah shuh ban ïarap ïa lade. Lane ym don ba lah shuh ban ïarap ïa ka ïing ka jong nga. Ngam ïohi ba U Blei un leh kam ba ïa ka jingim jong nga lymne ka ïing ka jong nga. Trai, kane ka step ngi wan sha me. Bad ngi pdiang keiñ ko Trai ba ngi la bakla ban sngewthuh ïa ka bor ka jong me. Bad ngi la buh pud ïa ka kam ba ka jong me. Bad ngi la rkhie ïa ka jingrkhie kaba pynsngewsih ïa me. Trai, kane ka step nga duwai ba ki kam ba ki jong me kin jia ha kita ki bym ïohi shuh ïa ki kam ba ki jong me. Ba ki kam phylla ki jong me kin jia ha kita ki bym ju ïohi shuh ïa ki kam phylla ki jong me. Ka lah ban long ka jingpynkhiah, ka lah ban long ka jingpyllait Trai, kane ka dei ka step jong ka jingpyllait, kane ka dei ka step jong ka jingpynkhiah. Bad nga duwai ïa baroh kiba peit ba sngap kin ïoh pdiang, kin ïoh mad ïa ka jingpyllait, ïa ka jingpynkhiah bad ïa ka jingpynim ka jong me kaba ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Nga ainguh ïa me ka ktien kaba im ka jong me ha kane ka step, kaba ngi puson lyngkot ïa ka jingkylli kaba me la kylli ïa u Abraham haba ka Sarah ka rkhie. Trai, kane kajuh ka jingkylli men pynkynduh ïa nga lada nga la buh pud ïa ki kam ba ki jong me. Bad ha me nga wan ban aiti lut Trai. Nga la aiti lut bad ngan aiti lut baroh. Ïarap ba kane ka jingduwai jong baroh kiba peit kiba sngap ïa kane ka program ha kane ka step. Ngi ainguh namar me long U Blei jong ki kam ba. Bad me long u juh mynnin mynta shaduh bymjukut ko Trai Jisu. Ki kam ba jong me ki im, ki kam phylla jong me ki im. Bad ka jingpynim ka jong me ka ïeng ban pynim ïa kita kiba la ïap ruh. Ngi ainguh ba me pdiang me sngew ïa ka jingduwai. Naba ka kyrteng Jisu ngi duwai, ngi pan ruh. Amen.